U kalian Mbappe ulaong ba omdon mono balaban ong ba Ronaldo omdon kasam lanebo Messi tresitom. Urang lekai football ba ponam jong kafran u kalian Mbappe ula kran syai halor kecnya kran paitba ka bajumi man kapor hapadeng kino kercan jong Lionel Messi padu Cristiano Ronaldo ha kecnya kran bat ka sorer u Mbappe ulaong ba omdai ban peniaper yakni ki arngot kumba we udai tangu briu u badon kasap kad ba we pat upoi sya kecnya lenti jong kecing job tang da kecing tresitom u Mbappe ulapan khiwen ya ka perthai da ka bathep lai teliki kol ha ka final jong ka World Cup jong snam araja arpuar persya ya ka Argentina ulapan pauro bahado menta u klampat pejbiang ya kata kecing lekai ka balakot da kecing syarem jong ka fran kat kum kecing thu jong u lada u pejbiang ya ka kalaban penki embiang ya kecing sokhia bar kecing pang mesim jong kata kapor lada ngapej biang ya kecing lekai kalaban penki embiang ya kiksuj ki badon hapo jonga nilarem bataden kata ni hapanya syakmat ong Mbappe wala ka fran kalarem ha kata ka final ndai Mbappe ungej baka de ka way na ki final World Cup ki bab hatam ha ki story jong ka football ula ong ba kecing lekai kaladap le kecing khun ka ba internet kecing kala jong kecing lekai bat kecing ka ba kraw hadu ba kala poi sya kecing shoot penalty kat kum kecing ong jung la ka long bo Messi job ya ka World Cup jung lane ba ka fran Kanada biang ya ka nam ladu kata ka final kala long lupa ka benta ka ba kerpang ha ki story jong ka football ha ka perthai ha ka jekran u Mbappe ula plaro ka kol ka bau jupej tam ha ka cing emelekai jung kam de setia ka kol ka ba paunam tam ka de ka kol ka bau la thep persya ya ka leon ha ka kop de fran ha ki snam madang stang jung ula ong bakar kom thep ya kata ka bol kalong ka bakar pang bat ka balapan keman ya hadu kata-kata bau jupej pun sen ya ka u Mbappe ulakan mauro ya ka cing lekai Champion League persya ka Manchester City house nam arajar khat nyau ha bau dang don ha ka Monaco kat kum ka cing ong jung kata ka cing lekai kala long ka benta ka bakong santam ha ka cing im jung kum urang lekai haswa bataden kata ka cing lekai kacing em jonga kala haden katang lastang panelekai man kapor lakhot yanga syaka kanhon fran barki ke baro layaj stat pha ong Mbappe habakran sophang kirang lekai kebla ai mesem ya hamonako ula kadau kerpang yo Bernardo Silva bad Radamel Falcao ula ong bo Bernardo Silva ude we na kirang lekai ke badon kasap ka bakar pang tam ka ba ula UI kabau Falcao pat ula aye bon kecing hikai kum nangalam bat kum ubreu habakeli halor kecing anujor hapadang Messi pat Ronaldo u Mbappe ula jubab da ka baong pada phila pan ong ba Ronaldo don kasap neu Messi tresitom kata kamot ba phem patip satya ka football mano baju syak pentebet man kasngi ha kamatan jing lekai untip bakineki arngot ki download ya kasap pat kecing tresitom ka bakrau tam ula panrapro ha kecing aper jong Messi bat Ronaldo kalong ka baiternat ya kecing khon jongki we ula penon kam khamphai ka kjat kamon we pat ya ka kjat kadiang we na jrong we pat na po kini kecing aper kala penlong ya kecing khon jongki banlong ka we ne ke ba itnatam ha history jong ka football habakran sophang kecing pat kecing kmilenti jongki paitpa u Mbappe ula ong bau sngophai kata namar ka pen khlan ya ngadon kam kecing perkhan kecing bat kecing kmilenti haba phiale kai na ka banta ka klop ka bahe kambiang tang ban job phi hapro banele kai pha man kapor kata ka ai mesem yanga laong Mbappe Shushu Mbappe ula kranro halor kapor song thaj na ka football ungej pakarai ban song thaj kam de ban na ka met henre na ka cing perkhat chung breuhi haba omdon shu kata ka mesim jing lekai par ka cing kwa ban long uba hatam kata ka de kapor ka bade ban sange ha ka bakut haba keli mano orang lekai uba kwa bani kon persya ha ka wal ko panwan u Mbappe ula kedau yo Ronaldo ula ong bakane kala ban long ka World Cup ka bakhado jo Ronaldo padro jo Neymar namar haden kane kala ban long ka ba yaki panang simenta ha ka lumpung World Cup komta ka cing kran jung Mbappe ka pan isai ba ka cing mot jung om de ban peniapa ya ka nam jung Messi ne ka nam jung Ronaldo kine ki arngot ki de ki klor ki bala tela ka jong history da kasap
kecing ai tilut bat kecing tresitom ke bakrau kabla penkelai ke partai football hadu kini kisngi